Kajing tu kana sepang ki angut ki sisamla ki baya i tap mensim iwe pan. Ki kimi ki pa jong kamili kim seu tanna ti usamla jong ka khon namar ude ukun swet ukun batuk bat umde ukna ubanang ubastat. Ka kimi baduk pa jong kamili ki kwa baka khun jong ki kan monya ubriu baka kimi baduk pa jong ka kila penyata pat ukun ubaruspa bat ubanang ubastat. Henry kamili kam monya ukun baruspa. Ukpa ba uhman jong kamili kila pen i ya ka jingdom kilet haying jong usamla jong ka ujiem ban let mai syo ya u. Kida maham ri u ba ude ban kiar no ka khun jong ki namar baka de ka khun ka baruspa bat ka khun kan tai marway. Ude ban mino na shnong bat kida maham ya ujiem lada umlet kin pin saja ya u bat ki jing balaru kin let khanglut no. Ujiem ulas ngau shem jing e namar ude khun batuk. Unum yo jing balasyu. De ujiem ula let ya kendu bat kamili. Ujiem ula ong ya kamili bangin ni jangai no namar ukpa bat uhman jong pi kila maham ya nga. Ujiem ula ya tulut ki daw baro ya kamili. Henry kamili ka ong. Bangamla ban ino ya pi jiem namar banga iet. Bat nga klemot ban sulak ka ya pi. Ujiem ru uong bangaru nga iet ya pi mili. Ngamla ban jangai ya pi. Baro angut ki jaw umat bat kila kedup iet iwe. Baro angut kila rai ban let pet no na yeng. Kat ba ujiem bat kamili kidang yat lenti ban pet no na yeng. Men jong kamili ula yo i ya ujiem bat kamili ba kidang yat lenti lang. Men jong kamili bat laki parlok taka jingdom kilet hajan jong ki. Men usyo utap ya laka para. Kat ba ki parlok jong men ki kerdam ki syo yo ujiem hadu ban na jam cai. Kamili kala isen palat ya lau ba iet. Kalet kedup ya ujiem. Bat kamili kala ong ya ujiem bangin lek kumno ban nyaklat ru omla. Ujiem la terwa daga jing sebun ya laka ba iet. Bayangin ya let no yap no hakane ka wa padon hangne hajan. Hakata kacaka kadon ka wei kaksat ka bahe bat ka bajrong pha. Ya ka jing iet jong ki arngut don bala ban penyaklat. Ujiem bat kamili kila yam susi bara arngut. Namar ki bahaying hasam kim siu tenati usamla jong ka. Kamili bat ujiem kila sungso sat palat kila rai ban let no yap no hakata kaksat kadon hajrong. Henry hakata ka por bamud ban no ujiem bat kamili hakaksat lawan lap no ukpa bat ka kemi jong kamili. Henry ukpa bat ka kemi jong kamili kila mai ki baro arngut. Ka kemi bat ukpa kila suk bat penyatho no ya ki baro arngut. Kamili bat ujiem kila chop ya ka jing i jong ki. Kane ka jing ya tu kana ka ai jing kai bangim dei bandu jing kerman laha kino kikam. Hadu banda shim ya ka jing im jong no re jong no. Lada pisau tenat, sengu like, share, but subscribe ke channel. Pisau tenat kena ka jing ya tu kana sa komen.